Mình sau ka wei ka spy kan thei jongka Israel ha ka jing sha herthma ha gi drone jongka Hezbollah menen ka kharwei tarik nang khamnya ka perthei na ka jing pon palat ki paj benriu han rei nang he nang yar ban nang kluj kari ka barit ka Israel ki spy jongka Iran kila siat ya arteli ki jhat kit peniang pat si sendon kila pen bena pakin kang no pura ya ka Strait of Hormuz khan nyong wot ki breu ki balayap ha ka si balang ka sipau tarik na ka jing herthma jongka Israel ya ki sinong baper jongka Southern Lebanon kawai ka sipai kan thei jongka Israel ka batre kum ka artillery corps kalaman saw na ka jing sha thar drone ha ka Hezbollah kat baka military operation ha South Lebanon kadang ya chakman padla penti beru baya kan nega sipai kan thei lara no sa hospital ka Israel kalayo ban kini hadu arajar square kilometer ha ka bakalara dagi bulldozer ban kentur na phang kumba khanyong wot ki beru ki balayap ha ka si balang kasipau tarik na ka jing herthma jongka Israel yaki sinong baper jongka Southern Lebanon pat kine kilong hatayar deba kendai ngut ki brew ki balayap na ka jing herthma jongki fighter jets pat ki drone ki bala kondak ha ki sandali jing herthma yaki benta ki basate jongka nong ba tayar ka Israel kala herthma yaka tayar deba ha ki phang sate jongka nong ba tayar ha ka bakala wanra ya ka jing yap jongki kendai ngut ki brew kat ba hadir kanon lai ngut ki brew ki balayap na ki arteli jing herthma jong ke Israel ya ki sinong ki ba marjan kat ba arngut ki brew ki balayap hasidon ha ka bagi drone jong ke Israel kila target ya ki kali ki bayaj ha ka tei kanong ba pat arngut ki bayap ha sidikin na ka jing herthma jong ke Israel ya ka nega sinong pat ka ne ka tega baton sia South East jong ka nong ba tayar pat uwe ubri ubalayap na ka jing herthma jong ka Israel ya ka wei ka sinong ka ba marjan bat ka masaken ka ne ka sinong ka tega baton ha kan dong jong ka nong ba tayar pat ka deru ka sinong ha ka ba ka Israel kala ay hukum ya ki ban mino nala ki yung kisem